Kublai shuboni phi barok ki parlok ki biju pej yakane ka channel na kapor shakapor hakane ka video ngi dan banwan ra IP yaki post ki balaj apo jongka Meghalaya Industrial Development Corporation Shillong te kine ki post kidai bej ha Shillong te kino ki bakwa ban apply kerdan pule kadai graduate pass ban akabai dai ban kane ka post assistant manager kadai haka BE civil engineering bat kumta terter MBA haka finance MCOM bat kumta terter teki total number of posts ki balaj ki don haduk khat santli dan naga benta kane ka post junior assistant pade kan don ka experience ka dai bej naga benta ki freshers te ki freshers phila ban apply ya kane ka post ka baar bat kane ka post ka banangkong naga benta kane bidon kam ya ka experience ka baar snap akabai dai ban kaneka related post tementang page no ya kaneka advertisement kumakalong tengah kerpat ipi page ya kaneka video na du basdang adu pantukun nang bapintep ki kerdan pule ki badan kam bat kam tam akabai dai bat kumno karukom ban apply ka Meghalaya Industrial Development Corporation Ltd Shillong ka khwat application nakabanta kaneka post nagbanta ki Citizens of India ban pendam yakini ki post ki balaj hapo jong ka Meghalaya Industrial Development Corporation Ltd dan nagbanta ki interested candidate phila balaj visit hapo ka website jong kane ka office kata www.midindustry.gov.in lane rpa.meghalaya.gov.in dia kini ki link ki ba phian apply ngin sebu po jong ka comment section jong kaneka video sngo baha banda shai baha kabai dei bat kaneka link ngin sebu apo comment section jong kaneka video ka tarik ka ba phila ban apply kan sedang nadu ka artrek ka banai balai arhajar ar pendreu adu ka khatsan trek banai besau arhajar ar pendreu te ka por ki ai hadu shibanai kabai dei bat karukamban apply na kabenta kini ki post tementang page no ya kini ki post la phia katkom ka state reservation policy tehne ki la phia category wise na kabenta kini ki post banungkong assistant manager ka salary ka dei ka level 17 of pay structure kidan pratli ki post baro bat la phia category wise you are kawai khasi jentia sau garo lightly ki post barok kilong pratli ki post kerdan pule dan kam kabaneng kong pide ban pendap ya ka BE ka civil nangta ka BE ka civil ban B architect te hangto kidan andrew post ka number A minimum experience pide ban arts nem kabai dei ban kaneka assistant manager nangta ka MBA finance nane MCOM ka beli tu dari university bat nak benta kane kadon artli ki post total baro kalong pratli ki post nak benta kiba pendap ya ke BE aga civil nane B architect ka number of post kidan dundrew bat nak benta ki candidate kiba pendap ya ke BA finance MBA finance bat MCOM ka number of post ke tentang R bat kentup bero R kini kilong pratli ki post dan naga benta kene ke MBA bat MCOM pide bendan R name ke experience ke bai dei bat kene ke post nangta preparation and finalization of financial statement loan appraisal and financial analysis working knowledge of TDS compliance and GST return filing kapos ka baar pade ka salary ke deh ka level 9 of revised pay structure nagabenta kene ka post kidan new tali apia kumne you are kawai khazi jentia lai garu lai total baro kadai new tali ki post kerdan pule bran kam tang graduate pass lane degree pass akano ka stream phila ban apply nagabenta kene ka post claim dan kano ka experience ka age limit kadai khat paradu lai pu ars nam bat ka relaxation kadai sans nam na kabantai ki SC but SD
candidates ka bumut aduk live news nam akabai dei bat ka date of birth kadai bet benlong kat kum ka birth certificate ka ba PI hak matriculation lane ka secondary school living certificate dei tang kani ka birth date of birth ka jong phi ka ba la ban proof om da ki pat ki jait proof akabai dei bet kani ka date of birth nang ta ka method of selection kadai kidan artli kabai kadai ka written test bat ka personal interview te menta in page hakabai dei bat ki section wise question ki ba pi haban le na ka bentai gini ki artli ki post hakabai dei bat ka written test ka benang kong ka written test na ka benta ka post assistant manager kan thop haka MCQ pattern tikini ki dei ki question ki bawan General English Shispa Arphoma Quantitative Aptitude and Reasoning Shispa Arphoma General Knowledge and Current Affairs Prapomax Basic Computer Prapomax Subject Paper Engineering Finance and Banking Shispa Max Total Baro kadai Sans Pa Max Kapos Kabaar Junior Assistant Kanerukan Kentop haka MCQ pattern ka question kabaki I kadai General English Shispa Laipumang Quantitative Aptitude and Reasoning Shispa Laipumang General Knowledge and Current Affairs Shispa Arphomang Basic Computer Shispa Arphomang Total Baro kadai Sanspa Max bat nang ta kan sebut saka personal interview batang kita ki candidate ki bapas ya written test kin syakhat saka personal interview bat ki candidate ki bapoi saka personal interview ki datang kita ki candidate ki ba ai ya ki kot ki sla ki babiang ya ki kerdan pule bat kumta terter te hashwa pin apply sumpa benda page ya ki kerdan pule lada pidan i kerdan pule pila ban apply lada pim dan i kini ki kerdan pule pin amla ban apply kani ka probationary period pade akabai dei bat kani ka probationary period ki candidate ki bayo ya kani ka post ki ong hangne selected candidate will have to undergo a compulsory probationary period ka pemut ba ki habet banyai lingba kani ka compulsory probationary period kumba shisnam kabai dei bat kani ka post assistant manager ka salary ka jongki kan long bait fix ki hab niat kumba shisnam na ka benta ka post assistant manager bat na ka benta ka post junior assistant kadai ndru banai te ka salary ke jongki kan long kumne kanam ki kalong bait fix bait apo jongki ne ki snam bat kini ki banai ki balabu angne ka place of posting kan long bait apo head office chilong and transfer as deemed fit by the corporation ka payment of fees kalong kumne ka fees nakabenta ka post assistant manager shi hajar tingka bat sanspa nakabenta ki ST bat SC candidate junior assistant kalong praspa sauspa nakabenta ki ST bat SC candidates ka mode of payment kalong debit com ATM card net banking of all major banks UPI pay via net banking debit com ATM cards tu ki deki rukom bansiu yaki application ki jongpi ki candidates aba phi submit yaki application ki jongphi pidai ban page wai ki kerdan pule katkum ki kendan ki ba kene ka office kala ai hang to ka advertisement nada pitan ye gitu ki kerdan pule phila ban apply ba lada pim dan ye gitu kerdan pule pinumla ban apply ka instruction na ka benta ki candidate ki ba apply online te gumbala ong kane ka post pihak ban apply tanggalan pada ke apply online pinum la ban apply offline te kila dan lupa ka link hang ne ngin sabu apo jong comment section jong kene ka video ki candidate pide ban register shwaya lede apo jong kini ki artli ki website ka waina kini nada phile kene ka website jong kene ka office ro kalong lani rpa.meghalaya.gov.in ro kalong te pide ban pendan kam yau active email ID ujong phi yau ne email ID ujong phi kini ka office ru kadan kam banle communication lada dan kam nangta unique application code ru dei way badan kam hakapor bapi apply bat kini ka office ru kala ban pendan kam yau ne unique application code nak benta ka office
te kinu ki bakwa ban apply sngo bha ban tapet ya kine ka advertisement ak by day ban ka instruction ak by day ban kumno kar khom ban apply lada phitan kijing e phila ban text lane comment hapo comment section jong kane ka video in sapun chai phi ak by day ban kane ka advertisement te kane ka video ngidan ban wan rai phi tan kine kijing pentem ku bless you bon